Kan yo senchar ki ATDC Hoy Hoy Ka party VPP Ka dei ka jong abat jong thi Ka sor jong upat ba uba paro ngi kwa Hoy Hoy Ka say ki nong ya lam Say ki nam ya lam ki ba chu pel phachai ban yo san char ya ri na ban tha lo vai pernai hoy hoy na malai constituency ba ro ha PPP jing jap ha u ngen ai ban long UMDC hoy Samla badong burom iba edi bangi khadien samla ba igen sai ngin ya sai na shlong maulai hoy hoy kumushi pai kari uncha kriyang ayaki banya dala kari na jingjot ki benami hoy Hat-trick de banyora nong maulai barongi kwa Ban chan te kala way ha district council ngin happen ay